Sasisen biang ai kublai pi kiba pet ya ka tayo jing duai ka jongi bat ni priang smo bhai pi hakane ka tayo jing duai kasngi ka balai tang ya ka jing shakri jongi tunginya phai shik number balai spa sa phulai
Saya silpan ngai kublai PVP barok akan ikapor bat ningkong kwa ban kublai ublai namar kadi kejing don dekat kejung bangila be don bentana kawai kamit syakawai kamit lang ba ni katayo jing duai kejongi ti hani kapor khat som ha beng PVP barok ki bala be don benta ban sngap ya ka kting kejong ublai nang ki syakri ki jong ublai ba phe nga kuntui pi ba pinyai syak bat ngi bat pinyai syak skor kting jong ublai kamtam kadi katayo jing duai kalong ba kerpang bangit pelut kumsi yang sisam kamtam ba la ban yo sngo ban yo bor kam tam ban im nakabenta ka kam ka jong blai tini kapor sa sisen pat kho subha mi phi barro ingai bu bleng kur khui phi kat bangi dang ngap ti ban sedang je seng ka jong ingin phai number jing rai ba ar spa sa puai ba hadin kini ka jing rai nga kepat ya I Miss Suzy bain ai ngi ka jing duai sedang Tungin ya pendam kle ak jing duai di subai ku beli sebuah natra bermeladon nang kalang bat ni kini kat niki singi ki por balalet kumju bermeladon nang kalang bat ni kini kita yo jing duai ki baladep kumju turun kalang bat ni try kat bengi sedang ka jeseng jungi kini ke por turun kalang bat usyakri jong me kat bau ya sam ni ka kubor nak ketin ka jong me turun kalang bat ki para bangit jongi ru ki badan hi ngasam jongki to ai try bikin nak bikin bin krai ka donut jongki kat baki yo snoi ka kubor jong me to snowa try ka jing duai jongi da map atra ki pop rong ka ji ki bangin pu si em bo pan samen Kani kapong inam don syuk gajing rai pedeng dari sutnat nyok sngo gajing rai kerpang na I church pastor jongi H Maulong tidi kapor kan ai na I by in ai gajing rai kerpang Kani gajing rai dengan rai kani kapor kade tin pareng kabaong ba try ting ni I kumamilong jingai nangi I kumamidom jingai ba nangi Henry wala kataru nyimdom sim nyai teng ban nget hemiu blai Henry ngani thu hok ngan plaba don dipor bawas ju bawat banduai ro bernam tip kuno man sedang ke ke banganong Henry de kecing ai ke jong me hagdo no ke jonga man ke por ngai teng banduai wala teng bangadon ke jiktum wala teng bangadon ke cingile ke cinge ngai teng banduai ban yero ban ngara ki jonga
number na iro imi na marketing jong ni kalong basisa ngan iro imi kini de kecingwai kebangan ruai hakini kapong. Lord, you seem so far away, a million miles or more it feels today. And though I have not lost my faith, I must confess right now that it's hard for me to pray. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give me grace, with all that's in my heart, I will sing, I will pray. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing. Because your word is true, I will sing. Lord, it's hard for me to see all the thoughts and plans you have for me. But I will put my trust in you. Lord, I know you have died to set me free. But I don't know what to say, and I don't know where to start. But as you give the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will pray. Even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Lift my hands to honor you. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will sing, and I will sing. Belong ku blei shibor menta ka jing rai besngau tenat jong I pastor H Maulong hi ngai bu blei unyai kui pi kat ba pidang ruai bat khamtam ba pin ai men sim ye ngi we pi we berok ki bala ban yu I bat sngap ya ka jing rai ka jong pi tini ka por ngana pin slam shu ngan khot no shi sindan I nong kren jong I itai day Mr Boxster L Nongbri bat shwa ba in wan shakmat shkwa ban prit hu pi kindiat I day bedang pulia BTH third year ka jong I hap po Andhra Pradesh place but I day na kashnong thanrat ti ni ka por ngan ai na shai na minta ka kubor
ku boleh janmit ya pi barok ki parlok ki para bangai ki baya pet leng ba ke social media bat kam jo ya pi ki para bangai jong ka balang nong po la pendap ingat ada ke jingkmen ke ba kraw ban shim ya ke lat ban ya sam ya ke tin jong ublai ha ke ke janmit ka jingu bat ke burom kalong sha ublai ubalong unong penlong unong penem unong sil spa ujong nga ujong pi da ke jing e ke jong u ngala ban shim ya ke lat ban ya sam ya ke tin jong ublai ha pi barok ha ke janmit da ke jing e jong ublai u khot ya nga bat ya pi bangin wan ban bane ya ke kerteng ke ba kraw bor ke jong u da ke jing e ke jong u haba ka perthai ka mat ke jing e ke jing ku slai ke jing tin jar ri ublai udang don rengkat bat nga bat pi udang reng don rengkat bat nga ha ke janmit banya sam ya ke tien jong ublai ka khubor ka banga kwa banya sam shapi ha ke janmit ka long ka jing ngai hakimen siam jong ki bayap ka jingai hakimen siam jong ki bayap ha shwa bangin play ka tien jong play tongin pendam klik jing duai ko pa jing ki bahap neng ka jingu bat ka burom kalong shame ublay ubat thau ka beneng bat ka kendo a try ha shwa bangin play ka tien jong me to play reng hang ya ka don jong i way pi way try to ai ba sim jong me inkren halor jong i way pi way ki ba pe bat ki ba skap ya ka tien jong me try ne ka janmit kham tam i ushakri jong me to ai ba ka jingkren kan long na ka khat ka jing isnai ka jong me ka jing pen crack ka long ka jong obre re ka jingkren ka long na me a oblay to kren ha ka por lang ba ushakri ka jong me to sngo try ka jing pan janga nong pop da ba kini borong apan ha ka teng jong me chu sung dwai amen Nen kami ni yos ngau ya ka khubor chapang ka jing shukor lan ka jing pen thame ka banang kong jong usoi tan ya ka jing bom yap jong ka men siam bat menta ka janmet ka khubor ka long ka jing ngai ya ki men siam jong ki bayap habang i phai ka leng sau dong ka perthai ngi shibun ki briu ki ngai ya ki men siam jong ki bayap habang i phai shaki jinglong handai jong ginong Egypt long balada ka don ka long ying long sem jong usim la ne lada usim pharu uya ki laj bo ha ka wei ka jaka bat ki ngai ba ki don ka jing im haba ki la ya ki don ki ngai ba ki don ka jing im shaka wei pat ka jaka bat don ru ki breu ki ngai ba anda ki la ya ki ta ki breu kan wan phai biang shaka long ying ka jong ki ha ka jing long jong ki mrat ha ka jing long jong ka jing don jing em ha ying ha sem lada uta breu ulong ba bha ki ta ki mrat ki long ki ba bha lada uta breu ulong basneu ki ta ki mrat ki long ki basneu ka ta ka de ka jing pan thame ka jing ngai jong ki breu ha kleng sau dong ka perthai but wat ki kristan ki dang ngai ya ka jing hikai jong ka jing ngai suai dan ne ka ta ka jing ngai ya ki man siam jong ki bayap ki kristan bun ki kristan yos ngau ba anda ki la yap ken let chap nang but bun ru ki breu habat don ka no ka jing ja dan ne ka jing song si kom ka jing yap breu haba ki breu ki yap bun sien la chat pen ngan ya ki ba anda la yap ken let chap nang but bun ki breu ki ngai ba anda ki la ban tep hado lai sngi lai met kem shim la khang ya ka jing khang ka yeng ka jong ki ngai ba ki ta ki lok ki ba e ki ba thon jong ki ken wan ban rong ha ka yeng ka jong ki bon ki breu la sha ilam bakla la sha pen thame da ka jing hikai ka ba kum ki ta ni yu i ka leng sau dong ka perthai ya ka jing hikai ne ka jing pen thame ka jong soi tan bat bon ki breu ki ngai ba anda ki la yap ken lech chadwar jong oblai anda ki breu ki la yap ken lech chabneng anda haba ki breu ki la yap ken lech chakmat ki angel ki bakhui bat ki don ki jingai ki bayap kin lech ba chabneng bat ki don ki jing tep ka ba kham ha ni ka ba kham palat ban ka ba ki chudon ha ka por ba ki dang em ka jing kli yangai pi kalong hatu kata kalong ka ba shisha ka jing kli yangai pi kalong hatu kata kalong ka ba shisha komno ka bible ka kren chapang kata ngakwa bangin ya phai lang na ka bible ka tien ka jong oblai tang ka tien ka jong oblai ka bala man ya lam yangi sha ka jing shisha ba ro sam ka long ka ba shispa kat khandai ka khot ka ba shispa san ka ong ka tien jong me long ka sharak ya ki chat jonga ka tien jong me long ka sharak ya ki chat jonga ka gospel jong yo nes ka long ka ba khat nhiều ka khot ka ba khat nhiều ka ba ong
tu pen kentang yaka da ka jing shisha na ba ka tien jong me long ka ba shisha ka tien jong oblai ka long ka ba shisha ngi nya phai na ka tien jong oblai kom no ka tien jong oblai ka kren chapang ka jing yap shano ubriu unlek onda ulayap Genesis ka long ka balai ka khot ka ba khandai ka ong na ka dau met me long sha ka dau met me lek phai pat na ka dau met me long sha ka dau met me lek phai pat sam ka long ka ba shis pa sau phun riu ka khot ka ba sau ka ong kin lek phai sha ka khandau but hakata ka sni ki jing perkat jong u kala do no om sem tip ai ong ka tien jong oblai hakata ka sni ki jing perkat jong u kala do no om tip ai Ecclesiastes kalau nong kabak kendai Daniel kalau nong kabak khat ar kat khat kabak sa kabak ar ka ong Shapang ki bayap ki thia haka kendo ki bayap ki thia haka kendo but Ecclesiastes kalau nong kabak kendai kat khat kabak san ka ong ki bayap kem tip ai ki bayap kem tip ai ka Bible ka hikai ba ki bayap kem tip ai haba ki layap ki jing perkat jing u ki la do no haba ki layap ki thia kendo rai don bun ki breu hakani ka perthai bat bun ki Kristen la sha ya lam bakla ba anda ki layap kin lech duar jong oblai anda ki layap kin lech hakmat ki angel ba khuit bat ki don ka jing tip ka ba kham ha ban ye ka ba ki judon hakapor ka badang em ki don ka jing tip ka ba kham palat ban ye ka ba ki judon hakapor ba ki dang em la sha pen theme la sha pen hikai bakla la ba ka jinget jong ki ksuit ye ka nei ka jinget nei ka jing hikai ka ba ki breu ki don ka pen kre ye ka lenti jong usoi tan ka jinget ksuit ka pen kre ye ka lenti jong usoi tan ka jinget ksuit usoi tan u trai ban pendep ye ka jing thmu jong u hukum ye ki angel ki balahap ki ba kongo ye u bakin pau kum ki nong wan lam ktien na ka perthai ki men sim ban wan lam na ki perthai ki men sim bat usoi tan upen rung bat ka Bible bat ki plashai ba ki la ban wan lam ya ki ba em ban ye kren bat ki bayap usoi tan upen rung ye ka bor ha ki jing mut jing perkat jong ki breu upen thame ye ki breu upen pau hakadur jong upen pau hakmat jong ki breu kum kita ki lok ki ba e ki ba thon jong ki ba la yap no uwen pen pau kum kita upen pau kum ki ba janai haka surkran ko upen pau kum ki ba janai haka mensim hakadur haka tien bat haka surkran la bun shibun ki breu la pentengan da ka ching skos kam ye ka ta ka jing hikai la bun ki breu la skos kam la pentengan da ka ching skos kam baki ba e ki ba thon jong ki don menta habneng baki ba e ki ba thon jong ki lekman let snow ha ha ka jing suk ka ba ganja baneng hare yaki la sha shukor bat klam tarai sneu ki la sha shukor hakim men sim dan ni ka jing hikai jong ki suit nang kong Samuel kal nong ka ba arpu pra ka khot ka ba nang kong ter ngakwa bangin ya pai nang kong Samuel kal nong ka ba arpu pra ka khot ka ba nang kong ter hang tu hang neng yo i ka jing ya thok hana shapang us im sol bat ka nong le bertong la nei ka nong shong suit ha under kom no ka nei ka breu ka la ban walam biang ya us Samuel unong ye thol pa jong oblay haba ulayap ban kren bat us im sol ublay uhukum lengba ka tasmen barim barok away ya ka jingle bertong la ni ka jingai ksuit dai ban bread no na ka ri Israel la da kim le la da unu bat ya ka jingle bertong la ni ka jingle ka jing nong shong ksuit la adong yaki la hukum yaki ban bu sya kacing penyap la adong yaki ban bu sya kacing penyap ka tien jong oblai ka penpau ba ka jingai ya ka mensiam jong ki bayap ka dai ka jing tray jong usoi tan ka dai ka jing tray jong ki angel ki basneu ka tangila ban syam Deuteronomy kal nong ka ba khat pra ka khot ka ba shipau hadu khat san Isaiah kal nong ka ba sau phnyau ka khot ka ba khat lai ba khat sau ka kren shapang ka ta habangi pule haka
kitab nang kong Samuel kal nong ka ba art pra ka khot ka balai haba u Samuel u noi thol pa jong ublei ulayam no ka ri Israel ka don hap deng katma bat ki nong Philistia ki don hap deng katma bat ki nong Philistia hakapor ba menshua haba ki kun Israel haba ki lech katma kipan lani ki kelina ublai la kalong na em kababha ban let syakatma la kalong na em kababha ban let syakatma kumta usim sol u let ban kelina ki nong ithol pa ko jong ublai la kalong na em kababha ban let syakatma kumta usim sol u la let ban kelina ki nong ithol pa ko jong ublai herai yo ai ka jubab usim sol u let ban kelina ki nong ithol pa jong ublai herai yo ai ka jubab te haba usim Saul wala kan tait no ya ka jing snang jong unong i tholo pa jong ublei u Samuel ublei haba ulej ban kelina ublei ya ka jing keli la ka long na eman lej chakatma ublei ai ka jubab ublei shamla jubab ya u Saul komta u Saul ula lej syaka nong le bertong lani ka nong shang suit ha under ka dau ka ba penlong ya u Saul ban lej syaka ta ka nong le bertong lani ka nong shang suit namar ba yo ka jubab na ublei namar ba yo ka jubab na ublei komta u sim Saul ula lej syakata kabriu bat ula pha ban le daki kamba ka jongka ban penmi ya u Samuel u balayam no te u Saul ula yo i ya u Samuel bat ka ai ka ba u Saul u yo i om day u Samuel u noi tho pa jong blai rei day ki angel ki basnio u Saul yo i ya u Samuel rei u yo i ya ki angel ki basnio ang ka Bible kmi pai bha kal khot ning kong Samuel kal nong ka ba apra kat khot ka ba khat lai bat khat sau ka kren ya kata ka ong ngala yo i ki blai ki ba mi na ka khandau bat usol lakali balong kumnu bat kata kabriu kala ya thu ba ulat men bat ubakup ka jain berni kumta usol la angtat badai Samuel unoi thu la pa chong blai ka Bible ka kren shai ka ong ki bayap kim tip ai ki bayap kim tip ai Henry usoitan ulep melek kumbat dai mano de mano da ka rukom jong ki bai ki baton ke jong ki usoitan upertho ha ka jinglong ha ka surkren kumbat dai kita ki lok ki bai ki baton jong ki Samuel usha ha ka jing pentame jong usoitan usol u yo i ya usoitan om ya Samuel u ai tilut ya ka men sim ke jong u hakik suit u ai tilut ka men sim jong u hakik suit kan e ka jing pen thame ngai ka mayan jong ka jing ngek suit kam dai ka jing pen mi la ne ka jing tray shukor ka jong kibreu la ne ka jing la senti jong kibreu rei ka Bible ka ya thu shai ba dai ki angel ki ba boman ki ba le kata da ka ne ka rukong usoitan ula ban job ya ki men sim usoitan ula ban job ya ki babun kibreu dai da kane ka rukom ula ban job ya shibun ki man sim ban kring shau dai da ka jing yarap jong usoitan dai da ka jing tray jong usoitan haba ka nong le bertong ha ka under ka la ban ulam ya Samuel unoi thol pa jong blai da ka jing tray jong usoitan ka nong le bertong la ne ki nong shong suit ki la ban walam ki la ban pelong lam ler ya ka jing tray jong blai dai da ka jing yarap jong usoitan u apostol Yohanes haba u batai ya ka kam trai kam ba jong u soitan ha ka sngi ka ba khadu u ong ha ka kitab jing pen pau ka la nong ka ba khat lai ka khot ka ba khat lai ba khat sau u ong nga bat nga la yo i ya ki dak la ka ba kraw kat ban pen hap ya ka ding na beneng sha ka khandau hak mat ki briu te la shu kor no ya ki babun ki briu ki ba shong halor ka khandau da ki kam ba da ki dak la ka ba u la le u shu kor no ya ki briu da ki kam ba da ki dak la ka ba u la le ya ka ai ka ba la ai bor hi u ban le dei komta la pen pau ya ka jing syukur cho usoitan om ba u pau tang ha ka jing syukur cho u tang hamadan tang hakmat ki briu hari ki kamba ki ba phla u la le shibun ha ka ne ka perthai usoitan u syukur yang ngi menta komba u syukur ya ka im ha ka per eden
Usoitan usyukor yang ngap dia pi mentah kumba usyukor. Ya Gibril jong ublay ya ka im haga per Eden Genesis kalau nang balai kat khot ka ba san ka kren syapang ka ching hap no jong ka im ka syap pen choi ha usoi tan ka ong pin long kyung Giblay ka ba tip ka ba ba ka ba snio bat shu u apostol Jacob ha kalau nang ka ba ka chi thi jong u Jacob kalau nang ka balaiกัดคอดกับคัดสันการนำล่องกับวันเฮียร์นับแน่งอะไรกับกันจาประเทศกับกันจาดอกับกันจักสุดเก่งอุสอิมกับจิงดวมอุดอนหักจิงมุดกับฮักเล่บัดกับจิงละเซนตีจังอูบันเป็นยาได้ยากับจิงเป็นช่วยบัดเป็นยาได้หักจิงนั่งจิงเจ็บอุตรายเด็กจิงชุกอร์อุตรายเด็กจิงบอมฮอกอุตรายเด็กจิงชุกอร์เด็กจิงบอมฮอกขนางบนยอดเป็นเซนชาร์ยากิบริวหักกันในกับประเทศอุซอยจานอุเป็นบนาหักกับประเทศบารอกเวย์compare ai lapis new ne baman compare ai lada pingai ne pimngai ye ka bible compare ai lada pi pediang ye ublai ne pim pediang ye ublai compare ai lada pingai ye ka jing bom yap jung ka man siam lada pimngai ye ka jing bom yap jung man siam jung ka man siam usoi tan upen thame ye ki briu ha ka ne ka perthai usoi tan upen thame da ki kam jong u usoi tan upen thame ye ki briu u ang compare la da pingai ye ka bible la ni phim ngai ye ka bible u ang compare upen bana ka perthai barok away bakin ngai ye ka bible badai tang ka kam puris kam la ni ka jing ya tho khana ka ba ya tho ye ka bam long shisha usoi tan upen bana bakin ngai ye kata ka jing hikai usoi tan upen bena ya ka jingai ya ka bible ka badai ka ba ya dai tang ka kitab bat ki khana ret dan ka kitab bat ki khana usoi tan upen thame ha ka chaka ka tien jong ublai ubo da ka jing pen pau jong ki sui kumba ki sipai roman ha ki ap ka jing tap u jisu ki pen phriang ya ka khubor kabalam ler haka chaka ka jing shisha ki pen phriang ya ka khubor kabalam ler haka chaka ka jing shisha ki sipai roman ki get ya ka jing butha jong ki lengdo jong ki temen basan ban pen bena ba uji su shimla mi pat bakin ki sanran jong uji su ki la wan ban shimi u man mit ka ta ka de ka jing pen phriang jong ki sipai roman shaki breu bara haka jing shisha ki bu da ka jing lam ler ki pen phriang ye ka khubor ka balam ler kumta ru ki bangai ha ka jing pen pau sui ka persyang ban pen pau ba omdon ai ka ba phla ha ka jing em jong onong pen em ki khot ban syukor ye ka kamba ka ba kam phla jong ki da ka ki ba ong ki kam phla ka jong ki kam kraw ban ye ki kam jong ukris ki kam phla jong ki kam kraw ban ye kam jong ukris Harangi dai ban yeng ya le persya ya kata ka jing hikai ka bakla ya ka jing pen thame jong soi tan da ka jing shisha jong ka bible ni dai ban yeng ban ya le persya ban pen kre ban yeng persya ya ka jing pen thame jong soi tan da ka jing shisha jong ka bible ka dai ka tiar ya pom ka ba don bor ha ka jing ya le ha ka jing shukor jong soi tan itip bangi imenta ha ka sngi ka ba khadu ba shibun ka jing pen thame ha ka jing im ka jongi ba shibun ki jing pen thame ki wan ha ka jing im ka jongi ngi imenta ha ki ski ki ba khadu ba shen ngin om slam show ban ya sham bat ki men sim jong ki suit ki ba wan pau ha ki lok ki ba e ki ba thoin ki ba do no ha ka yeng ka jongi shen ngin sa kendo ya kita ki jingai ya kita ki suit ki ba wan pau henry ngi dai ban pen kre ngi dai ban long ki ba pen kre
ban yang yelek persya da ka jing shisha jong ka Bible ngi dai ban yang persya da ka jing shisha jong ka tien jong oblai ka Bible ka ong ki bayap kem tip ai ki bayap kem tip ai kita ki bawan pau ki long ki sui kita ki bawan pau ki long ki mensim jong ki sui let's see don pedang jong ni mat ban ni syam ye kini ki jing kenduk ha ki jing im jong ni du no ye ki lok ki ba ki ba toin pi du no ye ki para lok ki ba jong pi la se pi mat ye kata ki jing pi kwa ban yo ye ki ta ki par lok ki ba ki jong pi la se kata wan pau ha ki jing im ki jong pi la se pi ngai ye kata ka ba shisha la se pi os ngau na ki brio ho ai kata ka jing le ka jing wan pau jong ki ka long ka ba shisha ba ka jing kli ye nga ba ye pi he ni ka jan min ka long ha tu ngap diang ka jing shisha trong các tiên trong này này cái chinh hikai trong Kibreo, tôi ai ba cái chinh duai cái trong nga, ba cái trong pi hai cái jan mit, hasua ba ngin pia, tôi duai ba dong try, tôi pen crab ba ngan long, ban yang ni lại persya cái chinh pen thame, chinh syukur trong soi tan, dan cái chinh shisha, cái balong cái tiên trong này, ublay ingkar kuya pi baro, amen. Hani kapon ko ay kuble yai nong kren jongi na benta ka kubor ka besngo tunat ba ingai skemi pi we nangi ngi la yo shibon ka jing mentoy ba jing kru ham tam haba ngi yo ban pediang ya ka kubor nak ten jong ble ti nga ai kuble ru sai sen pat ye Mr. Boxster na benta ka tu ka kubor ka ba sngo tunat ka bangi la yo ha ka ni kapor ti ban penwai je seng jongi ngi phashna bajirai ka ba lai spa lai pulai Teknik kapor man penuai pat ya kajian sang kejongi kerpat piwe ki badon hala ki jong ki yang kesam ada pila ba pin
dem kho sil but ngin duai ngin penlek ka por khendiat ban duai shublei ban pan ka jikerpat ret ka jongi kham tam bo unyo snoi ka jing duai lang ka jongi baro tini ka por kat banga duai ngange skam ba piru pinya duai lang hala ki jong ki yeng ki sam ki jong pi tangin ya duai kukpa jungi ba beneng aingu emesi sin pat hakani ka jan mit bangila bania don ringkat langkum ni khantam ban sha shko bat sngap ka tien ka jong me kuble shibo ni ke baro ke jing la bha ka jong me ka jing em ka jong ni kuble shibo ni khubor ka besngau tanat adu ka mit baning kong bat kum tar ter ni ngai skam bangin dang yo shushu ka por ka besngau tanat ban sngap ka khubor na ka tien ka jong meดอรงกัดให้นิกปอร์กุมบังเยสงอยกิมัดจิงด้วยกิจงอีมันตากตะโยคำตำเอนักมันตากลงเยี่ยงจงไอบอนองเสียดบามันตาทรายละดูละจงอีเมย์จงอีบัดกุมจูอีปาจงอีเห็นเรงงั้นเงยสแคมอัตรายบัดน้ำดูจิงกระเมนกุมบักเตียนกิจงมีกับอาจิงกระเมนตัวเป็นชัดบริกีบารอชิปาราดมันซิมบักขุดคำตำเออัตรายบัดน้ำลงคุณสวัสดบัดงาดวยรูปบันเป็นดอรงกัดลำบัดกีคำตำตัวไอบอริกีชัวบักินละบันสงโทเอกจิงดันบัดอุตาอุนองเป็นตังเงินฮับปะกยังกระแสมกระจงกีก็คุยกีอัตรากัดบักินังเหนังสันปลองกีบาร์บอร์กีเบรย์บัสงโทเตียนจงเมบารอชิปารายารับกีบากินนำสงลองมาร์เวลานิมโซลองคุณสเวตเฮนเรย์กุมกักเตียนกระจงเมบากินเป็นเล็กจึงหมดจะประคัจึงกีบันพูเลกับไบเบิลบัดบันด้วยยามีบากินสงโทเอกตากจิงสงจันกับจงกีชามีอับเลยแต่โดนรังกัดลำบัดกีกัดบานางมีกิสีกิปอร์คำตำบากินนังเตรชุเอกกรรมกับจงมีบัดอักนิกปอร์งาด้วยรูดมันตากครูเซตกับจงอีกับบัดลองคาซีจันเจียคอนเฟรนซ์Aduai ba kini gaji seng kan long biak baik ya renti kumbana do basdang membeda rengkat lambat kini kisngi bedang wan rok kunju to bikin dong keren syakri gijong me atra ki banya lambat bansam kiting gijong me bikin yo kemet bakot bakia khamtam bikin yo ke bor bakila bat ban pensung tho yangi barok ki basngap ya ka ketien gejong me kurku bakal long ka bayak baik ya renti bakal long ka dawai khamtam na benta ki jai bin riu barok ki basngap ka ketien gejong meบัดใส่สินรุ่งอัดไว้แล้วมันตากันนี่ก็ตายจิงด้วยก็จงงี้นี่บาลังน้องป้อตัวคือคุมามีอัตรามันตายปาราบังเงดบารอกิบาชาชกอบัดสงับตัวไอใบกี้บักินเป็นเล็กกับปอร์ก็จงกีรู้คำตำบักินเกล็ดชิปอร์ยากิกำกิจามกิจงกีบักจิงโซบาฮาจงกับประเทศงัดด้วยบักินชาชกอบักินเป็นลุดกับปอร์คำตำnak benta ban sengap ya ketien ke jong me kurkhui wi wi barok bedan benta lang bat ngadwai rut am benta ke jeseng ke jongi bat khamtam e ke badang sa kini kisni barok medan rangkat lang ngadwai rut shibenta menta kini ke jingpang ke bangin don benta ba barok ngiamat atra hendre ngadwai ba kumki breu ki banget hame bangin nam syap tieng la ni nam kuslai hendre ngidwai ngishania hakti baklain ba jong me nama metip khambha me ke barok tapen kot pat ke jingpang ke jing stam ke jing kuslai barok kini barok ngadwai ngapan hakateng jisu no penem jungi amen